kyllon ïap san ngut ki shipai ka ri Israel ha ki bom ka kynhun lehnoh Hezbollah ha ki bynta ka Southern Lebanon. Ki Hamas mynta ki la sdang ban duh bor ha ki bynta jong ka Gaza namar ka jinglah jong ki shipai ka ri Israel kumno ban kthong ïa kitei ki lehnoh ha ki bynta bapher bapher ba ki la phet rieh, kumjuh ruh wat sha ki bynta jong ka trai khyndew, ha kaba kitei ki lehnoh ki la pynlong ktem ne ki jaka rieh ba khlaiñ bor bha jong ki lyngba ka jinglah jong ki ban ksam lyngba ki tunnel kiba bun bad kiba jrong bha, khamtam ka jingshah pynïap noh ki nongïalam ba ha khlieh duh jong ka kynhun lehnoh ki Hamas, kaba la pynlong ïa katei ka kynhun ba kin sdang ban duh bor noh ha kine ki sngi. Haba phai pat sha ki bynta jong ka ri Lebanon, ha kaba ki shipai IDF haduh mynta ki dang pynlong ïa ka jingkhynra bad ka jingïaleh kaba jur bha bad ki lehnoh Hezbollah, kaba la wanrah ïa ka jingïap jong kiba bun ki shipai ka ri Israel ha katei ka jingïaleh, kumjuh ruh de na ka liang ki dkhot ka Hezbollah. Bad kaba kham sngewpangnud eh ka long ka jingïap jong ki mynsiem briew ne ki riew paidbah ba lui lui ha katei ka jingïap pynibor ba markylliang jong ki. Bad ruh de kaba la nang sangsot shuh shuh mynta ha kitei ki jaka ba jur bha ka jingïaleh ka long ba ki briew mynta ki la shem jingeh shisha kumno wat tang ban ïoh ïa ka bam jong ki shisien ha ka shisngi, kaba la wanrah ïa ka jingïap thngan jong ki khynlung khynnah ki bym shym pat lah ban kyrda ïa lade lyngba ka jingshah thngan jong ki. Naduh ba ka ri Israel ka la hukum ïa ki shipai jong ka ban leit ther ïa ki lehnoh Hezbollah ha ka ri Lebanon, khamtam ha ki bynta jong ka Beirut, la ïoh jingtip ba haduh 37 ngut ki shipai ka ri Israel ki la kyllon ïap ha ka khyndew jong ka ri Lebanon. Dang mynnin ka sngi hi sa san ngut ki shipai jong ka ri Israel ki la kyllon ïap biang ha ka jingïather kaba markylliang bad ki lehnoh Hezbollah ha ki bynta jong ka Southern Lebanon, kaba la wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw bha ha ka liang ki shipai IDF halor katei ka jingïap jong ki. Baroh san ngut na kitei kiba la shah pynïap ki dei na ka 8207 Battalion of the Alon Brigade. Lah ban kdew hangne ba lada u Benjamin Netanyahu, uba dei Prime Minister ka ri Israel, u pdiang ïa ka jingtyrwa na ka liang ki nongïalam ka Hezbollah ban sangeh noh shuwa shipor ïa ka jingïapynibor ba markylliang ne ka ceasefire, tharai kam shym la wanrah ba ki shipai Israel kin ïap haduh katei ngut. Kaei kaban sa jia shuh shuh nangne shakhmat, ngin sa pyrshang ban ai jingtip ïa kat kaei kaba ngi ïoh ban lum jingtip hapdeng jong katei ka jingïaleh ba markylliang jong ki.